Professor Lakon Kamau Badayunai jangka North Eastern Hills University nehu naka tenat jangka biochemistry Badayunai ulapaya cancer and radiation countermeasure unit hakajing kram utay rangba itu bahkam jang hakate ke university kalong banwat benia ahlor kajing sumar dikidawai kan bad na kabenta kajing pang Bampong, Professor Kamau lapen benabo unyakun kumukurtong MP na Shillong Lok Sabha constituency, balhalwa kani kamat urupang ulay kran bal utay urangba. Profesor Lakon Kamau ni yakundu berpi halor kajing semua jompi mentaban penkre ya election MP akhjar atusah. Te haswa jong kata ngakwa bani kren ni pi kumonohika. Monohika jong ka North Eastern Hill University. Te habang ngapet haka image yung fi tho itu kabadi yaki jingtho untuk bito cancer and radiation tinga sukwa apakin batai kendet na batai jimunto yung pinong fuli yung pido na ka department ni yo Kurishibon basmo ngadon haka department biochemistry andrei ka research jonga ka debe haka line cancer tamon nga penangkam ya ka radiation ka gamma rays laneki x-ray ban test yakini ki dawai kembat pangidon tamu kamut ba ladang idon kino ki dawai kembat ki balong ki bala ban sumare ka cancer singidon ka record dan ka jingtip baki si penon kam kini ki kabira sine kini ki ba sna dawai kasih komo yomo te gitu ngi si namaki haka ngi pe ya ka traditional knowledge ngi ka klan ba jing sumar bun jan gila banlet ni ki herbal medicine jungi tambah kumno gikle ka formula nimte te bun sen ki ni ki basumaru kinum batai ba kumno ki kle katno ka ratio jong ini katno ratio jong ne lese ka kya ro kya khle kindian katno ka percentage ya kata kim jukla te habong ya bana kumta te ni nomor nga tre be ka line ka bolong kawai ka de ka line ba anti cancer tamut kumnongin sumar lanam la sumar tam ka jingtre jungi pun sen ka debe haki model khnai tam haka mice model ning kumya ile be hi khnai hadre don ki por bade ile ka research haki haka snam tam ngi don kam snam jungi patient ke tam ngi tay abat ka cancer hospital kum ka bi barwa cancer hospital Guwahati dan nega North East Cancer Hospital Mutala dan LSM apa civil hospital kadan hane part civil ngi padon kata-kata ya tam ngi don kam ki sampel jang ki ka snam jang gitu ki bala don ka record kan paki laju lab badon ka kansa tangi sim ya ka snam ngi se ki ni ki ambe ki onka ki blood lymphocytes kan jo ende ki we ka ki badan kam badan hakas nam pasi ra oksigen hakamet jongi ne tengi larangi nama kalau non invasive na sai snam ka baso ni shudon kam menteri kum no sai snam sanamel nang tangi ya sei no yo ikini ki we ki ba jing dan apo ka snam ni si betang yo blood lymphocytes ke yo tak tin parangi ngam tu hak tin khasi ki no ada de blood lymphocytes ko de we banta jang ka snam ka pasien badan kam nomor ka blood lymphocytes bonsen dan ngipet nama umlong kum RBC ni ama red blood cells. Red blood cells insya udah ba ra ya ka oksigen syakamen bat warna ya ka oksigen ka bala de pendan ka lese. Mo kata ngam numbatai nama kadeka. Kali hanre ka blood lymphocytes ni stolan ba pentre nomor bulsen ngilala ba ka ni subban tip kumno ka long ka mat jongno nomor blood lymphocyte uyai haporo ka leng ka mat. Te wan highway haka circulation haka blood circulation ni yo tamon ngi tip teng khat ngi test yo blood lymphocytes ngi tip ba let's say don ke hamet haka do kajong met sel let's say go download ne au liver lem tang teng sel kata de ka line study jo kata bot kalau anti cancer radiation number bila mention ngai radiation peding ipunan kam kum no mangin pen nama fi radiation ni si penon kam haka radiotherapy ngatra ngamde medical doctor tamangan batai bikin dia pa ka hak lada kidon ki cancer ni si bana si don ka chemotherapy mai de chemical lane radiotherapy ni ada ka radiation te borobor lada ni ai ka radiation tamot ka kata ikini ki banta jo kamet ki balong bamdon cing dunaro nama radiation usu peleng ba nama klan bala nama udah be x-ray udah be x-ray ni ki gamma rays kini ki ko bagi ang aktin parang ka ionizing radiation ni
Begitu kadang beka side effect yang ka bystanders effect ni. Tamun kini cuba pi target ye ini cuba takara bonsen hakni ki banta jo kaman ada don pin ai radiotherapy ka bama namar ye sham harjan bro hakin no ki ni ki do jam jongi. Tamun phimla banongan sei tamuni uwe ngan ai radiation. Tada pi ai kata lang gini ki do jam ki badon lang ni. Takara bonsen ka kamlong effective plus ka kata itu ki cells jongi lane ke tissue jongi ke balong normal ke te kadang jur ka dose jong ka radiation kadang jur ka jing snew hamen tingi ele unung ele ben pendot kam no de gini ki herbal medicine jongi ki bang ile eksperimen ke inde obreo ban penduna ya ka radiation dose tamut lara kindian ni ai ka radiation lara ka trekam lim bat kanika dawai bang isna tamut ngimdon kam ban ai radiation bakam he te hakata ka lain ni pendon kam ya ka tingi ang ka radio sensitization ke nyo tamut ngi sensitize ki cell ni penong ki cell bakit respond ka radiotherapy haka kindet mdi sibon tama sibon ka kata te kan pangidang lam penhiar ya ka radiation dose kadang bha te kini dawa ni saya ailang de kini dawa kembar ni tes bakal long ne em bakal la ne em ban penhiar ya kan ni ka jing don kam radiation dose bakam he hadrai ni le haki kena ko mangam le ngi haki bre nawan ladang ila lak ka result bo biang haki bre te lo ka simpor haki kena te ka simpor ke men poi haki bre nawan sedang kini ki preclinical trials clinical trials te ka de ka procedure ko bajrong ba hadrai yo menta ni dang le kini eksperimen jongi haki kena te ngi laba ki bun jet kini ki dawai kembat ngi don hang ni apo rekhasi cinta jongi ba ki long dawai sha kata hadrai ngimpat la ban commercialize namar shua ban poisa ka market padeng hable budget kitas tingi nang ya kata daw kidan ki kena sangot kidang ya PhD kidang ya pendap ki kila ya publish ki papers yang ki kumta ter tambah lese nama kani ka kam te ka simpor namar kam de ba pimatas ki pila eksperimen haji kena la shai pila la pendor kam obro kam la penom tan maka ka regulation ka penyaji gini ki dawai pihak yang baki bon je kini ki clearance ba pihak ya shua bakan poisa ka market kum ka dawai pila panong ba pin pendon kam kum ka radio sensitizing aging lane kum ka anti cancer agent ne hadai ni la don ha market ki anti cancer agent curcumin dei we mi no sunrai ngise yo curcumin tra bila jus ngoba dei we ba klan ba kum ka anti cancer nama ide tadi ki antioxidant te ki klan ba te kumjo ki taxol ki bon bomin ki dengi ba bonja te kita de ki drug ki bala test ke bala don market ke hadrai ki ni ki jongi ba yo hamni pade le se nginang ya ki experiment mangi la zoology la ne botany department ki tur ki le hadrai ni ma Tapi mo banong kum ni ba hakabakan do ni dia mo bagi dawai kan kidai di bala sumai kansa ngam fi lo ka cancer kam de tanggawe ka jingpa cancer ka de ka combination jong jingpa mo bunjai te jen par khat ka dekhat ma jongi le na ka tersim marus nyo le se kala akta lo man shwang im ju kami osmo ka jing ja cancer mata pa man ka yin ka osmo kata cancer takada ban ba iwe dawai ila sumar bronjat ki cancer ni parla wan haka yang medical line lo ki parla takada ba bon sini i osmo ba to ba sumar cancer letang kato kat ni ki patient jongi bon kim ju kham im slam asnam lisnam sansnam let's say post treatment gila survive andre eventually ka tengkhat ka kawan phai ya nama pila de put makanaro ka khaweng nama kadega kemogi yang ten parang yang ka uncontrolled division temo ka kla no gini ki cell jongi ki divide klam dan ka control jang ka cell kan terus na divide ka cell pada dang he kan bosen ni on dia tu berat handre la datang satang iwe ro ita in multiply kan suki takana ka maka cancer ta and bon sen pada ka sepriang ro nama da kawin nama ka yak 5 ka 6 la dan how liver ka 8 position jaka nama ki cells ki leak haka senam pada nama ya hakal yang kamet kham jongi kala barra shiwe ki banta ka met jongi takara borsen pini osmo dan ka multi organ failure yo namar ka kala kita da ka stage bagi ka metastasis sel apa ka stage metastasis kata doktor kin kam timba borsen pimla shubale
Hari takkan lagi orang early detection ke. Jisang ni pun sedang ka cancer research. Ni sedang beda kata ke jenggut ba early detection is the only way out. Namar pin pabardang sedang parit bahala nak pilaban kem. Tamat pilala ban sedang ka treatment nak ploy pin don kam ka radiation ba kam high dose, pin don kam ka anti cancer drug ki ba kam he la ni be kam jur. Sepoi ka mat jo ko ban pren ki. Kindet banai mensyua pi pau bah ki kot kubot. Kadau kolong ba pi ki halor ki mat ki ba phen. Apo jong ka ni university ki ba pidan. Pi kum no ya ki jinglong jingman jong ka nehu ba ni kisi. Pimo long ka nado bangi ya sedang ki ngala banong ba lese ngila la pante la kam ya itu ki jing hurura. Sedang syana ka NEP nomor ka jing thurmur ben pendan kam ya ka haki college ngila la ben penben. Handre kato ka isu jisha kam de ka isu ka bahe handre haka jing bom suthu unang penya ya ka university kumu bisi jongi usu penjerong ai. Handre deba u khot be na ka academic council ni approve ya ka lada. Handre u abha do banda ya ki sabnai slide banai sabnai khado u khot na ka emergent academic council ni la approve be. Te long namar khamtam ba ka shukta pa de ki khna jongi namar ki nahi kai college bak mangirung yang ba abaka academic council ka kam approve ya ka NEP syllabus lane ka jingpon kam ya ka NEP na do 23 kumno pilam dengan kam nomor ka academic council ka deka highest academic body hapo ni hume te hadin kato ka de punai pudi nama ila suzo ba umlom sio nama ila penjur ka jingaki ya khot academic emergent academic council te ila rai ba in penon kam academic nama la approve ka academic council ka kata de ka wai mo ka mat ka ba ar pudi bungi ya ki de ki kerum karam ka jing thung kam pailai tahu beri mangpa mensim kerteng nama ala thai di pola sim kerteng si kum tahu beri mentang lala lebeng nama kataro umde bangi yo tale ngimit ho itu awi utaw beri beri ngim te buan de ngim te andre isu yang ten mar ka jingya ki jungi pada hantu kalong ba utung yu klem dan ka an kem dan ka kan namar kat kum ka government rule ka dan kum no pila bentung kam de permanent ne temporary ne contractual don da ka an te visi umla ban kandang interview marwai shimen dan ka selection committee ke te hala hagata kanong rim bangia ki yang pimla ban tungkat ba pim namar kane kamne ka company kane pim de usi o ja kane company te khado mbase namar kala imbase la suthu ka jing i namar i yang bai namar la ji ki namang imbanse ni habia ambe hab shim dakarai wa kham imbanse ni hab shu be no i ni hab shu ese khang tala noi ka fisongi ti beri la le sesno dari la sesno sama kai shula kun no ka tam jong iru de kum ta he tu por sa si benai ni kum no ne na to kesengi bangila khang tala ba de ka fisongi khan la su ben wan number ni om mlo tu bisi la su tu ong tom le number man shu hu la len te la ko teng yang to han le ka jingya ki jong im de tan panta umni wi bre han le ka jingya ki jong ka de hak na banta ka por hoi ka por banwan namar larangi ala yo ba penya ya ka kuno ka institution mo lada ule kat bomon ya kat kum ki kendon baladon kat kum ka nehu act statutes lane kat kum ka central government recruitment rules bangidan thik pathik han to la to kum no pin khot interview kum no pin chwa to kum no pin advertise kum no pin le ka screening kum no pin le ka selection committee haba phim bot ya kata kham tam kadai ka central government office kan tamon unu ba khle do jangka institute bombat ya ka rule ngatrai umla re penjibab yano ino takada ka la poisa ka thong ka ba phai iba in sustain ya kata takada ba se i hap ko ngo ba kan ni kamlong te ngila tambalong tai ngila tip pa lese ka la pa jia beng hadin ru tingi long ki ba pet no re amar la ngin pet dor phimte la sha lesni warna be diki brio la jong leski khot sabla jong i hapo ka jalla mai kali apa de kimi yo kam te koi ka mat mu skwa ban yo jing sai na ki NEP ki babon na ki samla pule ki ni ki kim da sai tip ka dain ka jing toy na ka don ka jing du long na ko na NEP na kwa pin patai ko king den mo long da pi shup pe mo da shup pe ka jing thmu jong ka sarkar panwara ek NEP kabyang handrai ka jing pentrei kam gen ka bokong sane nama kumno pin pentrei kam nama tengkan yang ka biang ka policy ka biang handrai implementation ka biang
manta ka shong haka implementation ke nama pi ka jing kawan kum ne ke haka jing ki jungi to por hado manta kini ki khna ba pangle first semester manta ngidang dat approve tang jang ka first but ka second semester ka syllabus ka third fourth fifth sixth seventh eighth ni patun krai tiu khna lada ula point plus manta sa sibanai ki salong class ki salong exam kin poi haka second semester lada ki po lawan haka second semester haka third semester kin kitip tang ka kertang ba kata ka subject don yu hung tu pat lai kata ka jingma takala ni na ru di por ba bai hi yong i wat kar ki ngi ang pan khre lupa first second third fourth fifth sixth seventh eighth bar khot ai ki pe ba in pe te sapadon kame ka na ru 24 25 kai hanre i kar ki namar le se ye i la thong shane tang man pan implement ne ka ni pi te ila shu bulldoze beken hanre namang la i baki noi kai ki principal jongi ki student jongi ki la student namar gi ong ka ni pi kala ka de ka babyang hanre i hak to ko por ngom pe ka jing ko ngo jongi ban ngin ne pediang bangin implement ya ka ne limbag academic council ro de tang bab ki khna gi la kwa hai hanre ka to haba gi la kwa ki khna le ba pri kin te bayo ngim kun noi mi pa ne ki namar ka de kamram jongi ki nai ka po university shua kata de kamram jong VC ge ma ko implement pidimen pen kre lupa ge kuno ka kam pile kuna habo gi pe kuno ka syllabus ni kuno ka system ngi le ne ngi menshwa ngi don ka system ka balong yearly system habo ki college tamo season system ngi long exam hadin kata ngi wara ka CBCS ngi lawan beda ka semester system hadai hapdeng ka yearly system but ka semester system ngi don ka gap kuno license ka jimpen kre Handai mental nak kini CBCS system menurut hak NDP tang ru menai ro kamai por. Temut kapan pau ba mudi tang ka bas sosi de katu kan nengo lese ki bru ki yalam bakalar. Baka pi ngi ong kat ngi im kum ka kejuk. Ha ni don kam kat kum ka por kat kum ka juk bangin evolve. Mo hak academic sphere gi evolve. Ha ka ba bhai khna jumile tingi pediang kuno hikai ni don kam hai. Handai kajing pen keren alian jungi ru kade banyak stat kan haba pimut pen penon kam stat tamu kajing pen keren hamong stat kan mata bi ko ban leka football hande ka tim per ready tem long am bisai kerteng mangaru kan yakun hande da pimpet minan tan pharangat tem long telalo punta ka kajing mut jungi bah tu ko por ni kibre gi su pakra gi mut rai ki nai kan ni hul ni kai college seling baki association jungi ki persha hande kim su tu ba ni kan persha ni om bangi par ready ban leka ka gi Hadong ipar ready ka tim jong ikum lo ngan ya Ramadan mo kalau mutai hanre don bok ngan syukur don jikir metan ita don bok ngi ke university ngin la ban pan kre bahaya ka syllabus haga por babiang syua bakan kut ka second semester ka de ready ka syllabus nambar pi ka jinjare kamde ka university jongi ngam tip ki brio ka no ki suthu ka kontri kam ka phera mantala langa thau syllabus ngihap kan mau bangidon lei jong ka subject mata ka biochemistry hapsna mangi ka department of biochemistry hanyo tamon ni ningko hable meeting shapne ki nahi ka jungi nangtang hap khot ka board of studies kyo but don lang bat ki nahi ka na college ngin thau ka syllabus dab nangtang in approve ya kata season ada approve in ya saka school board ka de bakam haneng kentup lang bor ka department kumapo biochemistry ni ka biochemistry ka hawa ka school of life sciences Temut kendon ke school board, hangta dan botany, zoology, biochemistry, but ka biotech. Kita ngi habya approve ya katu ke syllabus ngi hapo school board. Kata dadam nangta kan ya syaka academic council ke. Hak academic council ini ya managing board ini ya perkat ini ya discuss ini ya ke iba deban penkela ke iba deban penkela kado larang ila approve lah ke academic council. Teka isi kalau orang tu implement lah. Ke executive council jangi kan. Lalu saya ada ke academic council, tamu sasang ke executive council kan orang tu ingin execute nak kan neka decision ke academic council, tingin pun terekam nak kan. Pisu tu, nado ke board of studies, apa department, jom kau ek subject anak keren. Nang tak ke school board, nang tak ke academic council. Ni hab ya shong lang magi nahi ke college, ni hab ya thawai ke syllabus, jom barak hoi kini ki semester. Tamat kamde ke kampus ni don kam kapor, bangas ting ba let's say la shai kan poi kapor ni kim kapor, lada kim kapor pinchna syllabus thurmur, pinchna syllabus kerke kan numun to ye ki khna jungi, don bok kan num lom ta, hawa ni ko kin hai kai ba dan kajing kit khle nga thai num sha ba kan long thurmur, in persang hi ka pala
kalong ka syllabus ka biang na matagi kena jungi bala syai kila de pass na po ki college kin yo ka kam ka jam na kin one master degree ter te kawi kamat bum ba phai biang haki khinet banai bla de kila don sibun ki tho kila tho spam ka resolution policy kila don sibun ki ji ki na ki party ba ki we ki kenhur te ka banga kwa ban kli lingkot na phi na ta kalong kai ki jing yu jong phi na ta halot ka jing yakhi halot ka ni resolution policy pemo na ngatrai bas ningkong e bas dang tho halot ka ni ru de mangai pa khador tha de ba tho mangai na mangala ngam jili wa yang ni ka than phi kalong hoi ka jing dawa jongi kamde ka ba hanil shwa ka tangan ngan angat dok kaman percaya kan de pi ka jing ya kren halor ka reservation policy kami naka jing le huri ura ka sarkar ndi pale kam ngin punan kam retrospective dus na kiong bangin net phai shadil handre ki klet ba kala don lupa hangata ka reservation policy kala don lupa ka an ba lada don preo naka wei ki jet benre nama ki labu lupa ki khasi la ka thumlang si jaka ugaro si jaka hanto reservation policy kala orang lupa wala da don candidate nila bantung na kini ki we ki group sa kada la dan thota handre ki ele ban kan ta jaga ta jing tha ong em min retrospective da modu garu ba kham yo ban pandap gitu ki caka gitu ki post nin ai nado ba sedang ke reservation nado 72 ta tamun nang ni sakambat arko arusan sedem khasi puna jungi hakini ki nyau teli district unum yo kam syupai pi kacing pakla ka deka interpretation ki mut pen biang ane don bok haga por badang biang nia kendin penrio nia khi nia tho nia tar ngong don ni eba phila ban le retrospective nama haba bisna ka roster system nama kami na ka to ka inama don iwe i bana garo i mati bale shaka high court iom bamdan ka roster se kadai sisha bamdan ka roster system ide banda haba ngidan ka reservation ide ban ong post 1 2 3 kanya satu 3 4 5 satu 4 5 6 satu kadeka SI ka khasi jentia garo open lane kini ki minor tries ter hapdan ka roster kai telada pidon cispa tali ki post pidon dan ka roster ba cispa lane ka ba arspa ba pintip post ayu kan let channel harne ngikham don kata te kini pade hakata ka jing huri ura ki mut ban sina roster na do sebenditu tambo lanang isna kata ngin pau ba hoi kade sisya na ba to ko pole se garo bum bamda tikila pendap di jongi nama garul kala astok kedal sai kedal untuk balada mun candidate nak no group pilaban si pendap di gini giwe tapala da no garo pi pendap khasi pendap garo hanwe ya kata kimut ban manipulate te kata kata jingki kasdangan ta halo kata pi ngamtip gibril ese ki ba kamandai gi ngamtip dan makin ya dam yang nama ba kamta mentale ba election gam ko an pendap kita ba nganget skem ba ka rai ka bangishim hak tu ka poru kamde ka rai ka babiang takata nga bolusing nga ay ka bogus argument ka bogus logic nga pi kalau gumi ngamtip ke ka jingja to ko por bayaki statehood harre kumno pilaban ong ba ni hinden mun ngidon ka jaka ba hinden ni insim 4% pi u khasipnar ka bodan berkhay ka jaka ka behe ubure babon constituency babon life contribution ni ap so setai hanrai kaju pi kajing bai banga kam bitar hinden ba imat hakatu ko por ye ki nong ilam jongi ki sha pen bi kumno ki pi ablok to khasi janja advance hai kya sab same khasi janja ab 40 lo hum garo to malum nahi hum para likha nahi ta hum log ko do most likely bi hanrai hoi hagatu ko porte ka biang kai hande sanpos nem harom tangi phai din mata ka singila se garo umde shu ba sa din la de pe le rentai la mare ba ma me la tam nomor ba pira u benong ilam jong ki bare ustad la pe jingai utel ya ba mantang indo nang hande hagi por bonwan nginso te ka de hi bandawa ba gina hagatu ko por ngala tho ba ba de ban review ke ka policy don't come have a review hakno berkom dan bakila thal ke ne committee karang ya andre ngan don jikarben bakin state ekar kom review ba nung do nong u pai khaspana khamtam gini gi nyotli gi district ma bangi ekran gini gi nyotli district namar kini de ke hangni mata ngila bon ka pai
i constituency balabun ki brio ki bon kumno ngi ya samar kanjo mlalo pihak nga ketuk por bi gi chomba de bangadon ha ketuk por ngano ni de men shimbai kumno sapo san ni ai arko afusan persen sapo mi hap chuno ro handre ngi lale kan ayat to ha ketuk por dang sedang ngim kuslai namar gi mun brio nang to te pendak bi jongi le yo handre ya pen menta pinyu iba jongi heuda te naman nakal yang leadership lu ngim na yui takada wala sha penyaj be haki bamdei ambai udei nong kale andre umdei shu to kibre ki ba la ban ai khambon le se ya ka yekini ki khasi je na tawi ki chai janta district jongi ki bodon nama je nyot ligi district ni ta takada na thai ngadon kama bania numklet ya kata nomor kuno ko formula ki banan ka formula ngin pediang ladaka dan jing mentoy yang ni hawat ngangai ba ka reservation kamne shirata kandan hi ka por naka national central ru SC/ST reservation le singim tip harukan le se wan mata rusa le se lada ya thousand kal ben ka BJP le se ngim tip kala menshu penduru tip kumjo hi yang state handre ngau to ngidang ya sadin ngin padon kata development ngin yang kieu ngin kam reservation nomor khamtam mental ka jugle nomor ni ladangi pelat par tentu kin wan gibri na bar khait benchim admission lagi college jongi kin harpo university jongi ki khna jongi kin lese khamtam bedu pasuk basa askin na kondang ba ka jingyo jongi ka duna kin dei wat admission chana lada kimyo apa ka jala magelia lada kimyo kam apa ka jala magelia tikani babu kalau muta ka expert committee kadang ya ka kam ka bo ndai ka bang kwa bo ngan yo jingsai na phi kalau menta hakini kisri phi ya ki jimpen bana kam ba pher kebangang lengo kolong ba haba pipe kejimpen bana hang to kolong ba ki babun ki kam ki yo khambun ki karu ki khasina kanu kada kata ke fi kan ne de ka we ka jingkeli ba ngathai specifically ya nga munde ya badan hak sarkar ngathai gitu badan hak sarkar khamdam ki MLA jongi na ko kini ki nyotli ki district ngathai gitu ki de ban keli ni kum ki pa ba de ban keli ki MLA jongi lada ki don nomor ka sarkar ne ki don nomor ka sarkar khamdam gitu badan nomor ka sarkar ni don kam ha nomor lada ngi khabre lakon ngi hablong ki ba pa no ta dang don kam pi bunsen lada ka jing phya ya ka kam i habat ka existing ratio ka don men ko mangi bo 40 ngi bo itu ki minor tries that open ngi bo 4% hanre ka lada ka no shilia ka don kam ban kli jing kli ko mo phila kli ba balai ke ka da peni ngi ke ka justification ba habangi mi ikam nim ui ka ratio kat kumba ka existing reservation policy kata ka jingkli ngatrai kata bambo fikli nga nama kum kurtong barang yang election ngatrai kani ka jingkli ngan bu hak MLA jongi khamtam kitu ki ba naka ruling ba fikli kini kinang lalam jong ka MDA MDA 2 ba hakuno ko kum ka bha jong ka sam ni ki post kam long kat kum ka existing reservation policy ngi don kam kli ta jingkli nama ladang isngap charjar sapoi ka por ba ngin ya don be haka liang ka jing do nong jongi